Kublai phi baro sashi sen ngap tiang subhai phi hakani ka puli khobor snap shipang lada kadang dei ka sen ka banikong ya phi hakani ka channel jongi sungha parlok nang ai ka jingkarsan ka jong phi da ka ba phi subscribe ya kani ka channel bat na ka banta ki tu ki blada ban subscribe kublai shi hajar ngu ya ka jing subun ka jong phi ki katto katni ki khobor kat kum na ki kot khobor ka arfu artarik uram phang ar hajar ar phulai Penkala ya kasngi on tap uba HDR shaka arpulai terik sngolem ukortong ka Kongres NPP shalong rempang arpui terik kasngi banlet on tap dan buram ya kamet menteri barim ka sorkar uba HDR lingdo la penkala no na ka arpusau terik shaka arpulai terik mentau benai kani ka longkat kum ka jingtep ka bala pha hadian bala song perkhat kam kerke ka executive committee ka UDP so yong circle ha ka bala dan ka jing penkala ha ka baya dai bat kasngi on tap kat kum ka jing betha na ka liang ka yeng ka sem ringkat bat ka UDP so yong circle laya thu baya kasngi on tap kan dai ha ka arpulai terik ubanai ba ar jar arpulai ha ka por khat we ba james tap ha ka bala karpat ban pentep lem shabaro khnang ba ka kam kan bit kan biang Uba HDR uba jukhot e daw mahe ulami panyakon biang hakane ke election na soyong constituency kum ukertong ke UDP. Uba HDR ulong ru MLA ka soyong constituency na kaseng HSPDP House nem Syajar kandai spa prapupra bat khambun snem na kaseng Kongres. Ulaklat kendet hakajan met kala sngi ublai ha Bethany Hospital na marka jingkempang kensan. Ya kajing thapfut ha soyong constituency laha ban pensangen oswa Henry kajing thapfut kan yat bet ha kisan pukundai teli ki constituency ha ka arpinyo terik mentau benai ha ka wek pat kaliang ukertong ke Kongres uba Osborne S Kharjana ulapha ka khubor ngolem shaka yeng ka sembat ki khun kikti uba HDR bat dubai ru na ka banta kajing jathat ka mensiam jong uni unong yalam balaklat no Uba Kharjana ya thuru bana kaliang jungu ula pensangelot ya baro ki kam ki baya dei bat ke election ha soyong ya menta tat hadu bandadap banlet on tap yo mahe HDR lingdo Saka ni ka way pat ko khubor penshitom da ka bating ya yaw nong penyap briu nong stein rempang arpui terik Kum kata kajing smusi bat kajing smukhya halor kajing sha penyap dusman ko kong mitelda el marshallong hapo ka snong riang poit thamai ki pat ba nong snong jong ka than riang poit bat ka snong ba marjan menta kasngi kilayami renti shakarali ban penram ya ka te kajing cha bat dawa ru ya ka hok na ka benta jong ka te ka long kami Lastang ya kate karali na kasnong badya terter hado banda poy hakamadan jong ka RCLP school nong thamai ban peteng pat da ka jingelang padba haka balawan ya shimbenta dadu ki khna school ki hebret ki longkame ki longkpa ki seng balang bat ki wei de Kabalara ru ya kala marong yong ringkat ki plakat jingtho penrem bat perta jam ban pensitom da ka bating ya urunar ubadan keti ya kate ka kambomman Kinong kren nado kinong yalam snong kilong keme kiseng balang haba ai jingkren hakate ka chingelang hadin karali kila kentujo rikitnat bulet baki dei ban pensitom ting e yau bodan keti namar ki ba kila sngus er bat shep tiang ban let sakiling kha jongki Kinong yalam snong kila ya weru ban yateli hapo ki snong ki thau bat ban penklan ru ya laki jong ki dorbar khnang ban te lakam ya ki babon ki kam sneu ha ki snong ki thau Kum ban shupen kan mau haka step khat sau terik rumpang ka tei kalong keme na ka snong rang pot thammai kala sha thombor ya kalong renyeng bat sha penyap dusman ru ha runar ubala ap khthiap ya ka kat ba kadang temu ban let trei sha ki jaka trei ka baman lakasni Sa kane ka wei pat ka khubor kem ki pulit jorabat ya prangut ki nong tu thuk san ngut ki dei na ri bhoi nong po ar phau terik urumpang Prangut kishin rang breu kata laingut ki dei na ka jala asam bat san ngut na ri bhoi menta ka janmet kila sha kem no ha ki pulit ka jorabat Police outpost halor kajing shakanno bagi ladan kti haka kam tu thuk ha ka jala asam bat migalaya kite ki prangut ki bala shakem haki pulit asam kite ki bratep ku muharish das bat udipu terang ki badai na sunapur katba udibia jyotishu ikia na manjuli asam Henry kite ki sangut nari bhoi ki kinthop yo shampang shadap umaldini shangplyang uban raplang malai ujodamin malai bat wiki malai ki pulet hadian bakila yo kem ye kiti ki prangut kila yo ruban kurup ya artli ki skuti bat kawai ka bait ki tiam nolor kata kila yo ruban kurup yo wei ushabi ubala penankam da kiti ki breu hadian bala yo kem ye kiti ki prangut ki pulet kila dap ban register kes persya ya ki bat kajing toket kadang ya chakmat khamtam na ka banta ban yo kem ye ki wei pat ki beran kti ha katika kam tu thuk Saka ne ka wei pat ka khubor Shajid u ainam kum usiem papura Shillong arphuai terik urumpang Upa em ainam manik siem mula Shajid pura kum usiem ka hima menliem menta ka sngi ublai hadian baka election bala penlong da ke ilaka department jong ka Khasi Hills Autonomous District Council
Hakani ka election jet SEM ki dan hadu san ngut ki kertong ki bala thap kerteng na ki sau phuai ngut ki nong jet. Shpau ngut ki khlam wan bat baro lai phuai ngut ki badan ki dei ki bala jet yo pa ai nam manik SEM. Returning officer usi polong ula pentip bahadian bala jet yo SEM bathamai ka kai point election on ra asha kami jong ka darbar. Kiway pat ki kertong ki bayak hun hakan election jet SEM salam usamran sing SEM. Upen shai lang SEM. Ubantay lang SEM bat umansan manik SEM. Sa kani ka way pat kukubor, la pelat yaw khaw reshan ha East Khasi Hills, Shillong at Phuitrik Urempang. Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ula pentip bala pelat yaw khaw reshan baha papo ka NFSA bat non NFSA uata reshan na ka benta ubenay rempang lingba ki dukan sam rashan. Ukhaw baha bapo ka AAY on sam lai pusan kilo shikat klam dadan kapan siyo. Bat kitu ki baha bapo ka PHH kinyo marsan kilo shikle breo bat klam dadan kapan siyo. Kajing baha na kabenta kinan NFSA on samar nyo pon arspa khatsan kilo ka way ka longyeng hakador khat ar nyo pau paisa haduk khatlai tingka kilo yaw ata ration on sam san kilo ka way kakat haki jakasor bat lai kilo ka way kakat haki jakakendong hakador shipau pya kilo. Kibayo jing mentoy lingba ka NFSA kin habban ayo Aadhaar number haki dukan sam ration na kabenta ka jingla ban pentelun ya karukam trekam jongka EPOS device. Lada umdan kajing sam ne sam duna ya kabalamang kajing penkeu dor ne kamar kabalas neu kide pentip shak office trekam jong Deputy Commissioner. Katu katni ki khubor na bar kajela penyap usamla ya unong leda tiar ka Flipkart ha Karnataka. Uwe usamla ubdan ar postnam kerta ula pha ya ka iPhone na ka yo online bat ula penyap ya unong leda da ka bathang ya ka met jongu bat hadian kani ula bu ya ka met yap hayeng hadu sausngi ha Hasan District Karnataka namar ba umla ban siu ya ka by phone ba ula thiet ki pulit kila kemno ya uni ubreu. Ya usamla ubala syakem latip ku muheman data nong nong ka arah sikre ka Hasan District bat ya ulanot latip ku muheman naik uba ar pulai snem ke kerta na kacu konong ba. Udatta ula pha ya ka iPhone na ka Flipkart bat uhab ban siu sau pun reu hajar sya unong leira ha ka nyau terik urempang haba unayak ula leira ya ka ni ka phone sya udatta ula pha ban play ya ka senduk hendrei unayak tre bat uya thu balada uple umla ashu ban shembyang bat ula batha ya udatta bu un siu no ya ka bai mobile phone. Kipulit kia thu ba udatta ula syakenno ba ula dung yap ya unayak bat ula bu ya ka met yap hapo yeng jong u hadu sausngi. Haka khatway terik urempang ula ra ya kamet hajan ka jingking rel the da kompany ang syarak halor jongka bat ula thang haka jaka bakenja breu ya thu kipulit. Hadian ba unayak ula jar ngai uhenmen jungu umanjunat nayak ula ujor haka praterik urempang habagi pulit kilawat ya unayak ki porlok jong umanjunat kila ya thu ba haka khat praterik urempang kila lap ya kamet najan ka jingking rel ki porlok kila suba bala bandai upara jong u. Umanjunat ulalet ya thu biang haki pulit bat ujor biang sakawai ula ya thu ba haka jing ujor jongu ba upara jongu ula phone haka step jong ka henyau terik urempang bat ula ya thu ru ba uba trailang bat ula phone haka por shibaje sau puar no phais ngi haka jugasngi bat ya thu ru ba ka mobile upara jongu kalakhang. Kipulit kila pengat bukat duma bat kila stang ban budien ya ka mobile phone jong heman nayak bat kila lap bakadan hayeng sa udatta kakenhon ki he pulit kila let khenra ya ka yeng udatta bat kila lap ya ka mobile phone u heman bat kiwe kitiar kitar u officer batoket uang ba udatta utrei bat kayo online menshwa henrai ula e no ya ka kam u thiet ya ka phone henrai ba umla ban siu ya ka pisa kumta haba unayak ulet ban ra ya ka tiar omdan pisa ban siu ula rai ban penyap no ya u ula bu ya ka mobile jong unayak ka iPhone ka balara bat bu ru ya kiwe kitiar ki batmu ban ra ashakiwe. Uheman nayak uday ubala pepsiteng na kajingpule college bat ulalet sa Bangalore ban watkam. Hadian ba ulatray ha Bangalore katto katne por ulalet phai sa arasi kere bat ulatray kumunong ra tiar ka Flipkart lapra banay. Paralog nginsay syambyang bat piha ki way pat ki khubor tis ngobha ban like ban share bat subscribe ru ya kanika channel namar pi ay min sim shibun bangin nangla ban le khambha khublay shibun e.